Sa sisiin pat nga padiang subhay ngilang baro lingba kaneka sngi ya ka banginyo ban syakri ublay lingba kaneka por ban nganget ya ka ba ublay undon ya ka ban kurku ingi ban yalam ingi lingba kane ka por ya ka banginyo ban syakri lang ya u hagi yempe yeng ka stan ke jongi kaktin ke jong ublay ka don ban ong yigin yigintin atu aingu ya utrai tu khot kerpat ya ka kerteng jong u tu penbena ya ki jingle jong u hapadeng ki kenja benriu tu ruai ha u tu ruai ya ka jingiro jong u tu kren syapang ki kam ki ba phla jong u tu le thau buram ya ka kerteng ka ba khu jong u a ban kan kemen ka do nut kita ki ba wat ya utrai obleun kur khu yingi lingba kan ka sngi ha bang yo ban syakri u pada bangi puli na ka ktien ka jong u bat ya ka bangin ya beteng pat ka jing syakri ka jong i lingba kan ka por da ka bangin ya snok tilang ban ya ruai ya kan ka jing ruai ka san spa khat nyo na ka kot jing ruai ka bathamai bat san spa khandai na ka kot jing ruai ka ba khamrim haba jing im jong pi la pen ki eryong jingker men la du baro kata thalalong nyo laki jingker ku jer ki baro ayu bau blay unle te pen selengo nyo jingker ku jer yaki baro ka jing ruai ka san spa khat nyo Haba jing im jong pi la pen ki yong jingker men la du baro ka tha la long Nyo la ki jingker ku jer ya ki baro ayu bla le du blay te pen sa lingo Nyo jingker ku jer ya ki baro Nyo jingker ku bu blay la pen yo Nyo jingker ku jer ya ki baro ayu bla le du blay te pen sa lingo Ban kin la ka ku slai pi ut pi sngo tan Ban ba la ka ding pna shi sha pim la lan Nyo la ki jingker ku arta tin kandam Linter linti pen chu ruai kan ba nang jam Nyo jingker ku jer ya ki baro Nyo jingker ku bu blay la pen yo Nyo jingker ku jer ya ki baro ayu bla le du blay te pen sa lingo Haba pi pen syaki ba kerhai kaspa Ken ma bu kres ula kular kam bun sya Nyo la ki jingker ku baspa kam wan ra Kanong hab neng long ban iu try klem ka Nyo jingker ku jer ya ki baro Nyo jingker ku bu blay la pen yo Nyo jingker ku jer ya ki baro ayu bla le du blay te pen sa lingo Kum ta hap deng ki jing e la red ne krao Wan du jingker men bu don u try nong tao Nyo la ki jingker ku bu try pen pai Jing ngan pen yo ha du ba jing len kan wai Nyo jingker ku jer ya ki baro
nhau chính cơn khu bu lầy la bên yo nhau chính cơn khu jeria ki baro ayub la le du blei te pensa lengo Hashwai ya ka bangillet ban Pai shau haga jingduai lingba kani ka janmit ngan pule katu katne ki benta na ka ktin ka jong u ki ban long ka bor na kamta jungilang baro ka ktin ka jong ublay ka don ban ong ya kini ki kintin tu ya kit phi ya ka jingkit paralok hi te kumta phin ya pendep ya ka hukum ukres Henry ya ka bale bha bat kabayasam isnay tuwat klet pi namar da kibakum kita ke jingknya on pensubha ya ublay kani kalong ka hukum jonga bapin ya it parlok hi kumba ngala it ya pi to ai ha uta ubapan name bat na uta ubamon ban pan keliang name tuwat pai no Uta ube isnei ya ubeduk uai keliang ha utrai bat ya kakam babha jong u on sesiu pat ya u namar ublei umlong ubam hok ba un klet ya ka jingle jong pi bat ya kata ya ka jing i ka ba pi la ya pen i syaka kerteng ka jong u ublei un kerku yingi habang yo ban yo sngo ya ka jing pule na ka ktin ka ba khot ka jong u ngi nya le chu u ha ka jing duai ngi ai ngu ye me ko kanrat sa si sen pat lengba kane ka por bat lengba kane ka janmet ya ka bang yo ban syakri bat pendan buram ya ka kerteng ka jong ma ngi ai ngu ye me ba ho na padeng jong ka jing long jong kane ka perthai Henry kita ki bor jong ki jing long jong kane ka perthai kim sim lala ko kanrat ban khang yangi ya ka bagin syakri ye me ko kanrat Bat lingba kini ki kor ki bor, lingba ke teknologi ya ka ba melayo ban kurku ha ka jing im ka jungi ki briu ku konrat. Ngi ai ngu ya ka bangin ang lapat ya ban pin sapriang ya ka gospel ka jong me. Ban ngi duai ku konrat ya ka ba memen nang kurku. Ya ki benta baro la ka long ka jing syakri ha ka ne ka janmit. Ya ki benta baro ya ka bangin sayok ban pendap. Ya ka ba menyok ban kurku ki nong syarai jong ka ne ka balang hang ni. Bat kam tam ya ka ba men ai bor. Ya ki ba men yalam ya ki. Yak bat ya ka ba menang betin ya ki bakin yo ka jing start ka bakin jablay manialam ya ka balang ko kanrat ha ka bakum ka ni ka por ka ba don ka ni ka jing ka ni ka khlam bat ka ni ka jing pang ablay nga duai na ka menta ki long ying long sem jo kirim pa ying kristan ki ba khmi bat page link ba ka ni ka YouTube channel ya ka ba memen kur khu pat ya ki bagan ni ka por ko kanrat ka long ka por ka ba kentang ya ka bakin yo ban pelet chipor bat me bat ko kanrat wat lakim la ban yi kiu shika ying ka ba kentang ka jong me ablay Henry nakanu ka jaka ya ka bagi don ya ka bagi yo ban pet ya ka ni ka program. Bat nakanu ka kamera. Bat hakanu ka jaka syong ya ka bagi don ablay. Keren ya ki namar memelong ublay badon ka bor halor ki iki baro. Bat ya ka ba memen kta ya ka donot ka menstream. Ba ki ni ki baro penban ki long ki lat ko kanrat. Ya ka bagi yo ban mani me how menstream bat ka jing shisha. Haki rempe yeng kristan ka jongi. Kata ka jingedei ka jongi bat me ko kanrat kanang rem shu penban. Haka ba kum ka ni ka por. Kurku namar kata limba ka ni ka por jong ka ni ka jing syakri. Kurku yu syakri u jong me ban pendap iki benta. Ki bang sa kam tam ka jing sam me ka ktin ka jong me. Ngalong tang ubriu ablay namar kata nga IT bat nga penrit ya ladi hakikti ki bedon bor ki jong me. Klam ma me ngam long ai. Pen kentang namar kata ka ni ka por. Bat pen sle yu syakri u jong me. U ba yeng ha ka ni ka jaga ka ba kentang. Ya ka ban yalap ka gospel ka jong me. Ba ki baro ya ka bangin yo ban yeslong ban sam ka ktin ka jong me. Kan long kata ka kentin ka bawan na ka ket ka jing isnay ka jong me. Sngo namar kata limba ka ni ka por ka ni ka jing khat karpat. Ni syakri ke berit yu jong me ko konrat u khot karpat ya ka kerteng ke jong me aga kerteng jong tribal ulong penim jong yu Jesus Christ ngi dem ngi pan ngi kerpat ikine baro nadu mentabat syadu ki arta ke babam jukot ru amen ngila poi sang pat ko we ka benta ya kata kalong ya ka bagin snow ya ka we ke jingwai ka bakerpang kata na imes es shalom bat ki perlok ki jong i
Namar katangan sobah ban khot i limba kani kapor ya kabai inyo ban shim ya kani kabenta kajongi. You are forever.
ubleun kurku ya ketu jing ruai ka bakarpang ya ka bangla ya snow lingba kan ka por kurku ya pi I mes es shalam bat ki perlok ke jong pi ya ketu jing ruai bat ubleun apenon kam ya pi lingba kan ka sap ya ka ba ulai ya pi ba pinang la ban kentiu ya ka burom ba de ka kerteng ke jong u ngila poi pat skowe ka bentai ki para bangai biit kata kalong ya ka bangin lej ban sha skor ya ka e ka bagaktin ka jong ublay ka don ban kuran na ka bantay jong aw bayang hang ni bat na ka bantay jong pi baro ki bayo ban kmi bat ban pej na ki yeng ki sem ki jong pi link ba ka ni ka YouTube channel jong ka balang hang ni ho sing mang kun ro ai ngo ublay link ba ka ni ka por ya ka ba upenla ya nga usyakri ubarit ya ka ban don lem rengkat bat pi kum ka balang bat ban sam ya ka ktin ka jong u link ba ka ni ka janmet bat ngamla klem da pen pauru ke jing songo ya kinong sharai hagan ka balang hang ne umsing no konro umsing mang konro ya ka ba deiling ba jongki ba ublei ulayo ban wanlam ya nga ya ka banganyo ban simenta bat ban sam ya ka tin ke jong ublei ke jing duai ke jong a kalong nadu I pastor I bade ban kmi ya ka balang hang ne nadu ki teman besan lem rengkat bagi dekat jong ka komiti balang ya ka ba ublay un ai bor happy un ai ka jing start bat nga so man ong ublay un penlong ye pi ki Joseph ki ba kanjaman sim ya ka ba nialam ya ka balang ha ka ba kum ka ni ka por bangin long ka jing korku na ka mata ki khon jong ka balang bat na ka mata ka ni ka ri ba ka jat ban riu ka jongi ublay un korku yangi bat na ka mata jong pi ki para mangai be ka jing karpat ka jonga ka long ba pin pelat ye por I ban lengkot I jong pi tang si pangpor ya ka bangin yo ban ya slok egaktin ke jong blay bat ngam artatin o blay udon ya ka khubor ban kuran na kamta jong pi ban kuran na kamta jonga ban ngangit scam kan long ka jingkor khu bat kan long ka bor lingba kan ka por habangi puson ya kan egaktin ke jong u ka benta jong ka jiga slok ya ka bangakwa ingilang baro ya ka bangin pai lingba kan ka janmet ki para bangit bi kadai syapang ke jingkur khu ke jong ublay ha ke jing im ke jongi ko mengelar wai ya tu ke jing wai nyau jingkur khu jer ki baro ayu bu ublay un sale te dai hangta banga bat ma phi ngin salingo ki jingkur khu ki jong ublay ha ke jing im ke jongi ki para mengai bi kham tam nga so man ong ha ka bakum ke ni kapor kabahiran kapor ha ba ke mensim ki jongi ki diaw kapor hagabang isuk thang banyo I ka jinglong jong ka perthei kapor hagababun ki duno I ki ba eat ki ba thon namar ka jinglong jong ka COVID-19 andrei dei habakum kata kapor unong roi sim upen kan mau ya ka tu ka jingruai ya ka bangilayo ban roi mentan chakmat sanspa khatnyo nyo jingkerku jer ya ki baro kalong ka ka bangi sultanat bah nakawai ka por bangin ruai nakawai ka por skawai pat hapor jong ka jingsuk jong ka ni ka protai andrai hakabakum ka ni ka por ngakwa yangi ya ka bangin puson bah ya ka tu ka jing ruai nyau jingker khu jer ki baro ayu tu ba ublai un sale dei hang ta manga bat ma phingin salingo ki jingker khu ki ba palat haka jing im ka jongi ka bangas ngo ban ong le se hateng ngim so dei hok shu ya ka ban mat ki bakum gini ki jingker khu haka jing im ka jongi kilong ki ba so tanat aba ubleu kur khu ka jing im ka jongi la kalong ka kot ka khya la kalong ka kamai ka ji ka jongi bat ki wei pat ki benta haka jing im ka jongi hanrei aba ubleu kur khu yang aba de pi hatu ka ta kalakut mo para bangai bi ka dei penban hagani ke janmit ne ko abanya lamingi ya kani ke jingmut habangi yo banya slok na kani ke tin ke jong ublay kalong haba ublay ukur khu yangi ke dei tang ke jing sedang jong ke jing ya lenti ke jong ulem rengkat pat ngi ya ke bau kwa yangi bangin ang tur seprang ke jing kali ke bakrau ke banga kwa ban bu na gamta jongil lang baro balai bau ublay ukur khu yangi ke ke dau ke bau pelong yo ublay habangi duai hu ujuba bat ukur khu yangi ki babun na ki rungai kristan ki perkat ba abau blei ukur khu kadai tang na kabenta ka jing im ka jonga sibat haba ki jing kur khu ki wan ha ka jing im ka jongi kadai tang na kabenta ka jing im ka jonga simat haba nga im ka jing im ka babha dei hang ta ya ka ba
ngamat ya kajing kerku ke jong oblay. Habang yo ya ki bakrau bun sin ngi perkat bagade kanong ya ka ba ublay uai na kamta ka jing im ka jonga ka jong pi ya ka jing long jing im ka jonga ka jong pi. Henry ka jing kali ka ba ngilayo ban pusan ya ka ba ngalabu na menen na bakmat. Ka ka thong ka jong ublay haba ublay ukur ku yingi. Hatu ka day tang yang ne don pat ka we ka agenda ya ka ba ublay udon nak lingba jonga bat jong pi. Habang yo diang ye gijing kerku gijong blay don arteli gi benta. Kadon ke kubor ke besnu tenan. Ya ke barok ngin ya menjur lang bat nga bat ke don pat ke we ke benta ke kubor ke besnu si. Ke kubor ke besnu tenan kalong ba aba ublay kerku ingi kalong ba uit yengi shimet. Uit yengi shimet usyak skor habang i dwai. Uitu yang ala ni ya pi personally shimet. Usumar yang abat ya pi, utip kan nu teli ki snyuk le se ki kme ki pa ki bahayeng bahasam ke jongi kimtip. Uni snyuk klik ke jongi kat nu teli udon utip. Bat nadu ibarit tam, hadu ki bakrau tam, uyalam mi ke jing im ke jongi. Henry ka don ru ka kubor ke basnusi na ka menta ki tu ki ba perkat. Tang ya ladi le ni tang yang ashiman. Pi abo bleu kerku ka thong ka jong u kam dei tang yang ala ne ka ying ka jong ka thong ka u ka dei sha jangai ya ka ban penlong yang i ki jing kar khu se ki wei pat bat ka khubor ka ba kham suk ya ka bang le sing in yo i ka jing shisha jong ka tin ka jong blei ka long ba shim khmi tang yang i shimat la ne tang yang a han rei u khmi bat u pe yang ilang baro bat ka tin ka jong blei ka kran shai upan hap yu slap hanga bat api ki bangai bat hakum juru ule hakibam ngai Kanuksa ka basuk ha gospel yo ne slai khat riu namba ublay ule ayu u kata ya ka ya ka perthai klam ong tang yo ule ne ya ka kat bau IT no yo lo khon bala khamarway bau u banget yo u onom jat shu han reu nyo ya ka jing im ka ba bam jukut kam dei tang ya nu rianu tang yo ubriu le ne tang ya ka briu shimat han rei ya ka perthai hi bar ko we kata ka dei ka agenda ya ka bahabo bleu kerku ingi ukwa pangin long ka jing kerku sheki wei pat bat babun sin ngi ju perkat balada ublei ngi mat i ka jing kerku kata kalakut ha ka jing im ka jonga le ne ka ying ka sem ka jonga le ne ka balang ka jonga la dingi pai cha ka kitab ka beningkong ka kitab Genesis ham tungin syam ba ublei u khat yu Abraham baru kerku Yau ba unlong ke jing kerku. Kata kadai ka agenda ka jong blay habo kerku yo Abraham. Habo blay ukot yo Abraham ba unshim ya kata ka sinjam jong ka jinget ha ka jingim ka jong u ki kular ki jong blay ka long ba un kerku yo. Bat ka thong ka jong u ka kitab Genesis ka kran bhai ka ni ka benta ka lanong ka ba khat ar ka khot ka ba ning kong tar ter ngi haban puli ha ka tu ka benta ka tin ka jong ublei ka thong ka jong u ba ukwa ban penlong yo Abraham ka jing kerku ya ka jat ban riu ka ba krau ka daw ka long ba ling ba jong u on penlong ka jing kerku si ki wei pat bat nga so man ong tang ga ne ka wei ka message ba kwa ban bu akamat jong ilang baro ban ling ba jong Abraham ki wei pat ken se itu yu blei jong Abraham kata galong ka agenda ka jong blei habo kerku ya Abraham ba maupan ulong ka jing kerku sheki babun pi habo mat ka jing kerku om dei tang ka ying ka sem ka jong u om dei tang ka snong ka jong u ane tang ka tribe ka jong u Henry baka perthai barakaway kan mat ya ka jing kerku. Bunsin haba ublay u kerku yangi kam dei tang yanga shimet kam dei tang ya ka ying ka jonga kam dei tang na kamenta jongno re jongno Henry ka agenda ka jo ublay kam dei ban thau dam ka jing im ka jongi. Ukwa bang kala long ki wa ya ka baki way pat kin mat lem ya ka jing kerku ka jo ublay. La dingi pai bat kan mau haki gospel ka jing im ka jong u Sakayas. Aden ba ujisu ula yo i Sakayas ula khat yo haganiga sing ale bam jamit
Usakayas ula snow to kay ka agenda ka jong ublay nang ni shakmat. Kaladon ka jing kendo ho. But ula snow to ya ka jing trang ka jong ublay ba pleng ling ba jong nga ublay kwa ba niya to shapang jong u. Kabasong tanat ba ka gospel ka badon hang ta. Ba leng ba usakayas ki briu kinyo iyo Jesus Christ. Klem da ap anda kut ke wat tang hadin babam jamit ula penna ba un ai hadu sausha ya kitu kiwei ya ki ba ula syempat unyau ya kita jing kerku ya ka ba ula mat aka jing im ka jong u bat ukala long syem sakut no tang hang ta hexipor swabon syem ba du jisu ula taidam ka jing im pelang ya kita jing kerku tang haka long yeng long sem ka jong u han na du ba syem yu jisu ukala long penban ka jing kerku shikiwei pat. Aba ublay ki para bangay biit, ublay ujong nga bad ujong pi. Kakubor ka balingkot bahanga kwa pangin slok han ga janmet. Aba ublay ukurku yang nga bad pi lakalong kum ka balang, lakalong ki jaseng dong hapo jong ka balang, lakalong haka ying ka sem ka jongi, kay ka janda ka jong ublay nadu ka sedang habute ka jing kurku. Gamday tang na kamata jong pi lan tang na kamata jonga. Lem kumta nga soban ong ujisu unjen dalayap tang nang kamata kiku ni Israel. Amdon kam bat nga bat pi ngim shim latip syapang ju. Andre ga janda ka jong uling bau konu jong u ulay tu syai bau it kata-katai ka pertai dei namar kata bau kwa mga bat pi habang imat ka jing kerku ngin long ka jing kerku sikiwei pa. Ngihun mo mga man mapi bangin kedup yu jisu tang haki sau konro jong nga yim ni. Ningin ra uong bangin ra bangin nyalap ka gospel. Kaya ka message ka ba ujisu ukwa ban yalap ukwa ban yathu ka kubor ya ka ba ukwa ban kren ya ka balang ukwa ban kren yang ay pi ha ka bakum ka ni kapor long ka jingkar ku shiki wei pat habang imat ka jingkar ku o ngangit balada ujisu unsim unjin dala syong tang ha ka sanako unjin dala syong tang ha ka snong ya ka ba udan ngangit ba unum tip sa pangjong u ka ni ka rikasi ka jongi. Andre day namar kata ka agenda ka baningkong ka jong ublay haba ula pa yalaw kun balakam marway syaka ka pertai mga bat mapi ngi sa itu yo jisu ngi tip syapang ka jing long jo sakayos ngi yos ngo ya pang kata ka jing itu kana jo sakayos bau kala long ka jing kerku bat kum tar para mangai biit ladang ipai naduk ka basdang jong ni ka pertai ladang ipai naduk ki jing kita gi briu ki balaya ya ka pertai ngi yo i ya kata ka nuksa ya ka bagi set halendet jong ki ya ka bangi ngi puli na ka tin ka jong ublay ya ka bang suman ong ha ka bangi mat ka jing pensyai ka jong mensim haba ublay ukurku udon ya ka agenda halendet bau kwa pengin long ka jing kerku ladang ikan mau ya ka ying ka sem ka jong Noah oh hapadeng kata ka pateng benriu ka basniu onda habau blay ula kwa ban penjot ya kata ka pertai ula pelaim yo Noah ka thong ka jong ublay am dei tang ya ka ying ka sem ka jong Noah handrai ya ka epat ya kata ka pateng ka bansawan ya ka ban but no Noah ukwa ban penlong yo Noah habau mat ya kata ka jing penim saksi sinpat ba menau nang ta sedang ka jing kurku syakiwei pat habang ikin mau ya ka jing im ka jong usyakri ujong ublay Moses anda habu lami nagari Egypt ki para mangai beit ulama ya ka jing pentemai ka jing im kai ka janda ka jong ublay anda bu lami nang taru kampat kut ka jing khat ka jong ublay Moses kadang yai kentu bat udang yai khat Moses ka thong ka jong u ka long man pelat im ki kon Israel kata kalong ka jing kerku haba wat ulami negara Egypt ban long penban unong yalam ban pelaim iki kon Israel kabang akam sul tenat ba bang apuli kini ketin ka jo oblay ka dei syapang nu samla u Joseph apa ka jing ya lenti ka jong u jong ki rai dam kala long umrau boy syapatok handai hakabakum kata ka poru hakabakum kata ka jing ya kenduru handai ka sul tenat kalong ublay pendon kam yo u ra khang te halor kendiat apo yo paru badah pedeng jong ka jing long jong kata ka khlam ha ka bakum kata ka por ha kata ka ri ya ka ba usong usa penbandai uta ukala long ka jing kerku ha ka bakum kata ka por ubah ke leksi ke imlang salang kampat simlayu i henry ublay uladon ya ka agenda aba ublay ukura ya u ha kata ka ri Egypt kamdei ka balakut tang ya ka jing im ka jong Joseph
Andai day nang ta ba unsa kala long ka jengkar khu hakabakum kata kapor jong kata kaklam. Ban ai lem ya kitigi bam kidi. Nakam ta kitigi marjan snong kibadon badu. Lading ikan mau ya ujona. O ka basung tenan aba ublay ukot ya u ban lej ban yalap. Chane be ujona u persang ban pet ublay. Ku magyo pulpuli ngitip hai ka jing thuk khana u ha pot durio bat ngut no tu do kha. Aba udon hang ta udwai shu ublay bat ka jing pen thamai ka jong ublay bat ka jing map ka jong ublay sa sisin umat pat. Bat u new jona. Ong ka tin ka jong ublay ba to do kha u lej ban klei pat yu harut jong kata ka durio. Bat day nang ta ka jing pen thamai ka wan. Day hang ta bu su thu umat ka jing kerku ka thong ka jong ublay bangan long ka jing kerku bat lej ban yalap kata ka nong ba ka ba krau. Bat anda habu lej ban yalap kata ka nong ba ka ba krau para mengai bi. Kata ka nong ba ka kelah bat ka pediang ya ublay ya ka ba ujona u yalap. Kay ka janda habu ublay kerku yang ngi hakabakum ka ni kapor. Bun na pedeng jongi ngidon na pedeng ka jingkot ka jingkya. Bun na pedeng jongi ngidon na pedeng ka jingkor khu ka jong ublay. Ka agenda ka jong u amdai bantai dam ka jing im ka jongi. Hare bengin long ka jingkor khu shiki wei pat. Kanuksa ka barit. Habang idon na pedeng ka jingkot ka jingkya. Ka jing ptha nong kalyang jong ka sarkar bandeng tang ya imas. Ikam ibarit bah. Henry penban gumaong gaktin ka jong ublay ka jingko ngo ka kam kraw bani ka jingknya. Dang da ka bangi deng ya ta kanu ngilalong ka jingkor khu sheki wei pat ki mamarchan ki mapar ki jongi kanuksa ka barit. Ki para mangai be haba ublay udon ya ka agenda ban kor khu ka jing im ka jongi la ka long ka jing im ka bakenja do la ka long ka jing im ka bakenja mansim la ka long yangi kum ka balang la ne hangno ka thong ka jong ublay kam dei tang yanga Henry lengba jongi ba ki wei kin yo iu jisu ha ka jing im ka jongi. Ngakwa ban penkut no haga ni jan met ni ga slok. Lingba kini ga por banga kan mau sapang ka kot ya ka bangiyo ban puli kat bangadang don ha seminary hang te Serampur College. Bat ka kerteng jong kini ga kot ka day till of 2C. Bat nganget hagi ni ga sngi lingba ke social media kilas dang ban pen i di kikinja video clip ya kini ga story ya ka bangilayo ban puli hagi juga snam ka bangidang don hagi jing puli hang te ha Serampur. Kadai sapang ki arteli ki duriau ke bedan hapo keri Israel. Bat kini ki arteli ki duriau kadai ke duriau Galilea bat ka weipat kadai ke duriau Dead Sea. Kaba pelap ha. Baro arteli ki duriau kiyo ya ka telong nakaju ka telong baki kita ki arteli ki duriau ki pediang. Bat kata kalong ka wa Jordan. Naka wa Jordan onda habaka tut kadon ka penat pakalapia segi arteli ka wei galet segi duriau Galilea bat ka wei galet segi Dead Sea. Bat na kumta gitu let's say ki bela jupoi segi ni jaka pi la ban sakhi da lagi jong ki khmat ki jong pi ngate yala de ngam pat poi handrei kat kum ke jing puli ke jongi lingba ka ni ke kot jing thu khana bat kat kum ki banga persang ban wat lingba ke ni ke bor ki kor ki bor internet. Ngisem ba ka duriau Dead Sea kalong ka duriau de sisar kot kum ka kerteng ka jong ka bayap. Hakam don ki merat ki mereng la ni ki dok kha ki ba im hang ta. La dengi pai sau dong jong kata ka duriau don kita ki ding ki sit ki ba mi ki ba internet ha kata ka duriau harut jong kata ka duriau. Bat de sisa kum ka kerteng ka jong ka ha ka babun ki ba don hapo jong kata ka duriau kalong kum ka kenjam lu ka balik. Bat ki jingthau kim la ban im hang ta. Kat bah bangi pai pat sa kaduriau Galilea. Kaduriau Galilea la ong bah kadai gajing tho jong kata gajing itu khana la ong bah kidan hado ar punyo jat ki dok kha ki ba im hang ta ba pinum sempat hagi wei pat ki duriau jong ka perthai. Kalong ki ong kalong kaduriau ka ba im. Ki saudong ki jong ka ki long ki ba mi di ki ding ki skut ki ba internet ki sim ki ba bun rong bun rukom ki merat ki ba bun jat. Kiba im haru jong kata ka duriau bat hapo jong kata ka duriau bat latip ya ka akum ka duriau ka ba im. Tega ega daw ka ba pelong ba kini ki arteli ki duriau kindon la ka jong ka jinglong haba ki yo na ka ju ka telong ya ka na ka wa Jordan. Ka ba pela ba.
Pi hakan ni ke Durio Galilea. Onda haba kala pediang ya ko kawan nang te na kawa Jordan kala lum nang te na kli kala poi hakam met ba ka jongka ka ba pela kalong nang te na try jongka don ka outlet ka don ka jing tuot pat sakiwe nang te anda apa kata ka Durio kala pediang ya ko na kawa Jordan haba kut jongka ni ka Durio ka don ki wa ki penat ki ba per ki ba lech sa saudong jong kita ki mat snong bat ka ba pelong ya kata ka Durio ka ba im ka ba kot ka ba khia kat bah ba pai pat ke Durio Dead Sea. Anda haba kala pediang ya kata ko nang te na kawa Jordan ka tolong ya ka babaro ar kimat. Don jakalet jo kata ka Durio. Don ka ba hakabakut ka jongka ka syukut bet ka kelalong kum kadam. Bat anda haba ka sakut hangta penban kata ko hakat jaka bakan long ka jingkerku ka kelalong penban ka bi. Kay ka jing hikay kay para bangay biit ya ka bangiyo lingba ini jing thu kana ya ka bangiyo wan puli ha ka to kapor ha bangidang don ha ka jing puli ka jongi ka jing hikay yang simet ka sulong tangkat ni haba ublay ukurku yang ya pi ka agenda ka jong kamday yang ba de pi bangin taydam ha ka jing ka jongi andre lingba jongi ngelong ka jing kurku sikiway pat baling ba jongi ka jing syai jong Jesu kan tut kin yo bakan pranai ling ba jong ba jong pi de hang tang aso ong kan trui kam kata ka jing kren jong kaktin ka jong ublay bangilong kam lu ha ka ka pertai bangin ai mat lem mi kiwe ngilong ka jing syai ba ka jing taba ka jong kris kan taba nangi syakiwe pat para bangai be kini kilong kani kalong ka jing slok ha ka ka janmit ya ka bangakwa ingi ha ka bakum ka ni ka por ya ka bangin yo ban khmi bat ban pet hakan dengan jinglong jing ke jongi ngakot yang ba dia pi lapidon haying asem la yangi kum ka balang ai mamangingin long ki Joseph ki bakan jaman sim ki Moses ki bakan jaman sim banangi ka jingkurku ka jong blai kan tu chano re chano aba blai kan ne ule kamba ka jing ka jongi mangingin long ka jingkurku ya no reno la ka long ha ka jing yo jingkot ha ka bakum ka ni ka por i susan ai ban pet ki tu ki long yang long sem ki baduk ki bakerdu ngipat haying asem ngia bam pahu pahai hatu ngi lalong mo ke jengkerku ke jong blai ne ngi perkat habo blai ula kerku ingi kat ni ka agenda ka jong ngapat ka di bantai ban pelang tang na ka benta ka ying ka sem ka jong para ngai beit na du sedang ka jong ka ni ka patai habo blai upha ya lo jong ukun bala kamar we ka agenda ka jong dai tang ya dominant sun ban pen im te ka patai dai tang ya nori ya no ya le ne ya ka andre ka agenda ka jong ka jing thmu ka jong ba utaw ba ngai ja unyo ban ma ka jing im ka ba bam jukot ka ta ka long ka thong ka jo blai ha ba ukur khu ya ngai phi ling ba ukun jong Jesus Christ ba ukhat ingi ru ha ka ni ka janmet ya ka ta ka ju ka khubor ya ka bangin yo ban ya lap shi ki wei pat ai namar ka ta ling ba ka ni ka Jesus lok ka balingkot ha ka ni ka janmet kan long ka bor ya nga bat kan long ka jing kentu ya nga habangi don hakaba kumno ka benta ke jing im ke jungi habangi mat kur hai kat ni ke jing kur khu ke jing im ke jungi kai ke bangin keli la de ayu banang ni ubleu kwa yang aban le ayu kan ke kti ke jonga kan le nang ni shakmat haba ngalayo diang ina ublei ke jing kur khu ke jongu keli le de ke para bangai be bat ngai pen sayo ke jubab bapi ka agenda ke jo ublei ka thong ke jo ublei ka mission ke jo ublei ka long mapi ling ba ka yeng ka sem ka jong pi ling ba ma pi hi shimen pin long ka jing kerku shakiwe pat ubleun kerku nagam ta ka buram ka jong ohi amen ngine penwai no ya ka ni ka jing shakri ka jong ling ba ka ni ka por da ka bangin yo ban ruai ya ka ni ka jing ruai ka ba sanspa khat riu sanspa khat riu na ka kot jing ruai ka ba kham ka ba thamai bat sans pa pra na ka kot jing rai ka barim jing im jonga try to shim rap banya kalinti kim kisngi jonga barok par nam ka jong me kin penyar ka jing rai ka ba sans pa khat riu sans pa pra jing im jonga try to shim Ramban yat kalin tikim kisngi jong ngabaro par nam ka jong me
ken penyar nam ka jong meken penyar kik ti jong atrai to shim ban tre kam ka jing pen em ko jan jong aru ko try ban yan ben ban me klam wai ban yan ben ban me klam wai ka jing sa wa jong a shim bangan ya rola usim sentur jong a to pendam các tiên jong mengan ya lam các tiên jong mengan ya lam Spaka jong a try to shim do nun jong a kam snow kim jing nang jong a pen don kam ban pen ken til la kanam ban pen ken tiêu la kanam mon ka jong a try to shim to pen do ka jing long rim ha ka do nun jong a shong Can't can jong me I can long Can't can jong me I can long Jing in jong a try to shim me la in namen barim Shim yang a try ba ba ban ya im ya ming a kwa ban ya im ya ming a kwa Tinggal apoi sekebakut jong kejing syakri kejing yublay lingba kan ke janmi Bat ngimla klem na penpau ya barok kejing sungu ya barok kina isim mentah. Ba ublay unkur ku yangi. Bat kumjuru ya barok kini kiba don ya keban yarap ban le ke video recording bat kumjuru ya ka sound. Ya ke ba ublay unkur ku ya pi. Bat pendon kam ya pi ha ka bakum kani ka por. Na kamta la ka jong ka kerteng bat ka buram ka jo. Ublay unkur ku yangi lang barok. Ngini wai no. Ni aingo ya me nang ba kan ka por ya ka ba melayo ban kur khu ingi ko kan rat ha kan ka jing slok ka jongi ya me ling ba kan ka YouTube channel jong ka balang ya ka ba kilayo ban pat kre bat ngam atatin ya ka ba me men kren ha ka rempe yeng ka stan ka jongi ba manu ka ba khmi bat pet ya kan ka program kin yo mat bat yo sngo iki kamba ka jing le phla bat dei ling ba jong kiru ba ka kerteng ka jong me on yo ban pendon buram bat kur khu ko kan rat ya kan ka balang hi Kinong syara jong ka balang bakinang la ya ka ban pendon buram ya ka kerteng ka jong me bara ka bawai no jong ni ka slok ling ba ka ni ka por ai ba ka jing ai ka badak biang ka jong utrai belong nong pen im nong sius pa ujong Jesus Christ ka jing ka jong bleu pa lam rekat ka jing pengen ka jing ka sai bor ka ba ai ka jing kerman ka jong bleu men sim ba khoi kini lai hawe bleu kin song sa rengkat bat pi kum ka balang hang ni Kin song sa rengkat ki rempai yeng kristan ki jongi ki bayo ban khmi ye ka program lam rekat hapdeng jongi lang baro ki bedem bat syakri me ki bedon hang ni bakaleng satlak ru jongi ka pertai nadu menta bat saduki arta ki babom jukut ru amen